Kajing itu kana syapang ubriu ubalalot spa bat ki Khnai. Don ke wiki snong basa ki briu batuk bat ha kane ke snong. Ki briu jong ke snong ki yo yu khaw usini bat udai reshon. Henry une ubriu ba reshon ubutu bha. Une ubriu anda ulet kit reshon ha ka jaka ba ulet sim reshon na ka banta ban ai ki pajba. Ulawan kit da ka trok shitrok tang man pen i ki para nong song snong ba ulawan kit reshon ban bu akudam. Henry une ubriu la pakit kelai ki reshon ha ka juk ka trok pan ledi sayo na marbo kwa pisa. Te enda ki briu kilawan sim reshon une unong sam khaw reshon ula ai tang si kilo ar kilo bat ula thok ki pajba da ka kenno ba kila bam ki Khnai. Henry ula debdi la de hayo. Te wei Khnai lo yo sngo ya ka jing kenno ben unong ai reshon kat no ula sngo si. Pat u Khnai ula li ong ya unong ai reshon. Balai pi kenno ben yangi bangila bam lut ya u khaw jong ki pajba. Habangi bam tang kendet kensoj ban pen kedang ya la ka kepo Henry pi pat pi kenno bangila bam lut bangi. Une unong ai reshon la tim ya u Khnai ring ba ula ong. Balai da kenno ru haba me bam ong. Bam ma me kendet bat ngan di mangasibun bangan yo pisa. Unong ai reshon ula be yu Khnai sabar bat u Khnai ru ula sngodam palat ula khot ya barok ki para Khnai ban penlong ka meeting na mar bala syak kenno bakila bam lut yu khaw reshon jong ki pajba. Inong song snong haba ki yo i ki Khnai ki be bat ki penyap ki Khnai. Ki Khnai kila thaw da ka weka buoj ban ajing sneng ya une ubriu ba lalot spa bala tu yu khaw jong ki pajba jong ka snong. Une unong ai reshon uru spa bha bat ula seng tia da ka pisa wat ki jing tia ru. Man lagi kendong dap tang ka pisa suda. Ki jan ki nep udon shibun ka bam ka diru ka biang haying jong u. Te ha ka wei ka sngi. Kat ba ubri udang yok tia lengai halor jing tia. Ki Khnai ki lawan da ka grup pan patar lut da ki pisa badan ha jing tia. Barok ki pisa la jot lut. Enda uni ubri ula kimen step. Ula yo i ba ki pisa ki la jot lut bar ula tap ila ka klik na maru benut. Ha ka wei ka sngi. Uni ubri umut pan le jing lej. Ula som ula saj, enda ula dep som une ubri ula lej pli ka duli babu jan. Ula lap pa ki jan ru ki la jot lut. Kat nu si namar ki jan ban pong dun syu. Sa satang ka season pong ki jan ban tengit la dep lot shua ban som. Tang ba u hab ban pong piang da ki ju. Une ubri shua bun mi na yeng ban lej don kam no. Ula lej rung sa kamra badan ha kendong ban lej simpisa Henry ulap pa ka pisa badan ha kamra kendong ru ki la jot lut. Une ubri ula snusi baha. Ki Khnai kila keputing e une ubri wat ya ka yeng besyong masa une ubri ru kila satliu lut. Haduk banda longkum ka krem bat ka yeng ru kala hap sepo. Une ubri wat la ubri spa ru ula keladuk na mar ka jing kenno ben jong u ya ki Khnai ba kila bam lut yu khaw reshon jong ki pajba. Ki Khnai kila wan ha ka jaka ba syong krong une ubri bat ki daong. Pitay pop yangi bangila bam lut mangi yu khaw reshon jong ki pajba. Henry pi mut ban bam suk ya ka hok jong ki pajba. Henry pitay pop yangi. Pek wat langi red Henry ngi don ka bor ban ajing sedang ya pi. Ong ki Khnai unong ai reshon. Nada episode tenat, sengup like, share bat subscribe ke channel. Pisungutan kena kajinga tuk kana sa komen.